khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Student Union Diengpasoh Unit ha ka 4 tarik u Nohprah 2020 ka la pynlong ïa ka program pynkup burom ka First Academic Award 2020 ïa 24 ngut ki samla ka thaiñ kiba la wan shakhmat ha ka exam SSLC bad HSSLC. Ha kane ka jingïalang pynkup burom la wan ban ïadon lang da u Bah Pynïaid Sing Syiem, MDC ka Sohryngkham, uba dei ruh u Chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council, uba ha ka jingai jingkren u la kyntu ïa ki samla ban nang ïai trei shitom khlem da klet ïa ka akor ka burom. U la ong ba bun ki samla kiba don hapdeng ka jingïaid lynti ban beh ïa ka jingnang jingstad ban long ka lawei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki dei ban ym klet ïa ka nongrim bad ka thong kaba ki angnud. Ban jot kharliki, ban kyntiew lang. Jimri Kupar. Kane ka jingithuh lehse na ka KSU ïa ka jingtrei shitom ka jong phi, kaba ki la pynkhreh da ki memento, kaban sah kynmaw, kaban pynkynmaw ruh nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong phi, kiba dang bun ki snem kiba phin pyndep. Sa mynta ki pyndep ïa ki exams ha ka matriculation, ha ka 12, hynrei ki dang bun ki lynti ba phin nang ïaid nangne shakhmat, ïa kaba phin kynmaw ba kane ka sngi kaba mynta kaba ngi pynlong ïa kane ka academic award kaban ai sha phi, kane ka sngi kaba nang kyntu shuh shuh, nang ai mynsiem shuh shuh ïa phi ba phin nang trei shitom ha ka jingpule ka jong phi. Ngi la ïohsngew mynne, ngi hapoh ka jylla ka jong ngi, ngi dang duna shibun haba ngi phai na ki liang baroh, ngi kheiñ na ki officers level, ngi dang duna ki Khasi kiba ngin ïoh namar kata ka daw hap ban donkam lane hap ban phah da ki briew kiba nabar jylla ban wan ban shakri ha kane ka ri kaba ïeit. Nga sngew myllung bha, nga sngew long khunswet lehse da pyrkhat marwei haba ngi peit ba bun ki IAS ki dei ki dkhar suda kiba wan nabar ban shong ha Secretariat. Hynrei Khasi ki jong ngi ki duna. Ngi hap ban shu leit kyrpad na ki. Te lehse kan poi ka por, nga ngeit ba U Blei un don ryngkat bad ngi, un kyrkhu ïa ngi ba kine ki samla kiba bun napoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka constituency ka jong ngi bad kumjuh na ka ri ka jong ngi kin mih kiban long ki khlur ban tyngshaiñ ïa ka ri ka jong ngi ha ki bynta ka kam ka jong ki bapher bapher. Kawei kaba nga don ban kyntu ka long, ngi la don ïa ka spah hapoh ka ri ka jong ngi, da ngi phai ka spah mariang. Ho ngi donkam ïa ka jingnang jingstad kaba long kawei ruh ka spah ba kaba ngi donkam. Hynrei kine kin shu long lehnohei noh lada ngi ngim pyndonkam hok ïa ka da ka lynti kaba dei. Bad nga ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka nang hiar arsut, ka nang hap ha kiwei kiwei ki bynta ban ïanujor kiwei pat ki jaitbynriew kiba long hi ki riewlum, kiba nang kiew nangne shakhmat haba ïadei bad kiba bun ki bynta ka jingim ka jong ki. Ngan shu ai nuksa, lehse ka ri ka jong ngi ka dei ka ri kaba la kyrkhu U Blei ïa kaba ngin ïoh ïa kane ka khyndew ka shyiap kaba ngi ngin long trai da ma ngi. Ka la don ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan bylla, ka la don ka aiñ kaban pyrkhing ïa ka jingwan trei kam jong ki briew kiba nabar jylla shapoh ka ri jong ngi. Ki la don kita ki aiñ. Ki la don ka aiñ kaban khang ïa ki nongwei kiba na wei pat ka ri, na kawei pat ka jylla ban thied ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ha kane ka jaka ka jong ngi. Hynrei ngi dang duna kawei ba kine ki, ka jingshah hiar thma ka jaitbynriew ka jong ngi ka long eh ha ka shongkha shongman. Phin peit ka jaitbynriew ka jong ngi ka hiar arsut mynta. Namar ki dkhar kiba nabar kiba kham sien, ong noh kiba la ïeit, lehse la ïeit shuwa ïa ngi ïa kano kano ka kam 50, 100 snem man ïa ngi. Ki wan ban pynbieit ïa ki samla kynthei ka jong ngi haba ïadei bad kiba bun ki bynta, tang ba kin ïoh ban ïathoh bad ki, tang ban ïoh ban shongkurim bad ki, ba kin ïoh ïa kane ka spah kaba U Blei u la ai. Bad nga sngewsarong ban ong ba ha kane ka jylla ka jong ngi ka dei ka KSU hapoh ka jingïalam jong utei u nongïalam ba kiwei pat ki kynhun kynthup lang ruh ïa ka sorkar jylla sdang ban ithuh ban pynkup burom ïa ki samla kiba wan shakhmat ha ki bynta kiba pher bapher. Para samla, shisien peit ngin i ba kine ki jingai ki long kiba rit. Hynrei nga ong pat ha phi, to shim ba ine i jingai barit in long kum itai i pliah ding ban pyrsad mynsiem ïa phi nangne shakhmat ba phin nang lah ban trei shitom, ban minot miet la bad sngi, ba phin kiew pat ha ki jingpule kiba nang sah ki jong phi.